Ka South West Kasil District Volleyball Association menta ka khatwai trik kulalangkot araja arpusaw kalakir khu kerdo bat kitbok kitwiang ikirang bat kithai le kai volleyball npo ka district haswa bakinmi bani le chimenta ha ka meglia game araja arpusaw ka banlong hanong ba tura President ka South West Kasil District Volleyball Association uba Ilvenson Wanyang ulong ba kani ka de sin baningkong ba kisamlai le kai volleyball na po ka district kinyo ban le yeshimenta ban mikmat sa ka meglia game wala ki por bladep kil don kisamla na po ka district kibadan sab bat kibalapaw hak ki kamile kai volleyball kumta ka seng kala kitbok kitwiang bat donru ya ka jinkerman ka baskem ba kini ki samla kinsale bha banwanra ya ka namjob ka bapenlong ka buram amtang na ka banta chungki henre ya ka district hi bro ka wei Hakani ka silai don lang ru kiri rong ba bukan thup uba idol bat yaw pniaw bat uba sherbok marbanyang kibal ai men sim yakini kisamlai lekai bat kumju ru ka kong balut man nang nong napo ka office district sport officer mokorwat ba ngim skolong ngim suduk jingkermen watla ngim pat yo I daki nuki lat kilenti ya ka ba nagaliang jong ka sorkal jala ka jongi kan simkia ka bade ka disiplin handri mi lenti bat ngi kermen scam ba nang ni sekmat kin bon ki tournament hag bede bat kan ka disiplin kenang ba kan long ka jing mentoy na ka benta ki samlad ki badan ya ka sap ka phong om dai tang ka district ka jongi kam tam ki samla jong ka state ibar ka we bat ngi kermen scam ba sin ka sengi ki samla jong ka state ka jongi ki samla jong ka dong than ka jongi kin long ki klor ki bapau ha la ka jong ka state ka jongi ba kam tam ru shabar jong ka state te lomba jong ka porumta nga sai sin pat nga penpau ka jing kublai kitbok kitwiang na kamta jong pi borok ki players kan tebet chenrang aba pimi na la ka jong ka shnong ka thau na la jong yeng ki sem ka banong kong kan mau la ka jong ka akor ka buram aba pilet hangno pen I ya ka akor ka buram ka jong pi syak wi pat ki jaka ba pinlong ki nuksa ka babha na kamta ki wi pat aga jo ka por akon tukun pham na ta jong pi ki players aba pile kai apindon ya kata mensim jong ka jing tristom ka jong pi ka jing ilakai kenang ba pinla ban wara nokong ai radi ban player ba sabet pada ka ka por ban wara ya ka tim ka ban long kanong job habang isimenta ha kanu kono tournament mangadap na kajing sorong ka bakraw ba hakipor ki baladap ilui I bakal adon ka way na ki tim volleyball na po jong ka district ka jungi ka balala ban leje simenta wat sabar jelaru hak ba menta ngilanang ya tang ban budin ya kini ki maumer ha ka bangin wanra ya kanam ka buram ya ka district bat kamtam ya kanika mau kurwat ke jungi tengah saw kanika por ngan ai ka jing kublai kitbok kirwang bato ya le kai bah da kam sim yung jing tristom nil atip habaro ki disiplin yung jing le kai kalong ka be adu kata nam taki rang ya lekai kita ya lekai ki jongi bakin yo ban kiu se prang nang ji syatan telai ha ka jing duk jing kerdu bat bomdon ya ki sos ki babiang ban support ki samela ya lekai ki jongi kani ka jing ka ba crowd kata ha ka ba bunsen ya ki sap jongi la syutap no ka hor nang mla ban poi se iru te kerman da ka jing simkia jongi samla Levanson bat ka kanhun jong ka asyon yung ka district ngit skam bahagane kenti kamta ngin yo so watiang hadin mapilawan pai nang tinang po kanong batura dengan tinang ne kapor nasgaw ba kajing don menta jungi kum kirurong ba ha kane kapor kalong kajing ai mensim ye pigi kon samla jong ka district ba pimlong marway ngirung ya don lang walai ki bor bariaru ya don lang rengkar bat pi mat bat mensim haka bang ida kwa hir ngida tang dik baki kon samla jongi baka distrik jongi kanang pau nakapor syakapor hakileng barokoj dekit bokir yang pi to blai ki jingsuk to blai trakalat undan lam don ka pi hak kanika samoy le kai baro si samoy hadu bapina poi biang halak ying kisam jong pi ngida kermen ba pinwara hartat yauso jong kajing job banlong kajing tungan ya ki nong yalam jong pi ya ki ada jong ka distrik ka jungi nang ba ki por ki bansawan da ka jing wanra jong pi kanam ka buram ngingai baki pajbaru kin sapai kamat sa kaneka ka kamyale kai volleyball ha ka bakin ai ya ka jing kersian ka jong ki hala kir kom per